Kum nongin light na gejing perkhat ki basnyu. Ia kata ka bentangin kran hapok jongan ka jihika jonga mentagasngi. Gejing perkhat ya ki ki babha kalong ka ki bangi jios ngau bah barabor. Teng habangi kenduk ya ki bru ki ba kenduk ya ki jing ha ka jim jongki ngiju ong ki to ya perkhat ya ki babha. Wat perkhat ya ki basnyu. Lada dan mano bas ngausi ngijubo ya ki ti jongi haki syadam jongki bat ngi ong ya ki to ya perkhat ya ki babha. Kalong ka ktin ka ba nginget bat ngi kwa bat im. Henry bon ki por haka jim jongi kita ka jing perkhat ki basnyu ki yaiwan haka jim ka jongi. Kalong ka ka ba shulong hi kalong normal. Kita ka jing perkhat ya ki basnyu ki long kumni. Kajing kenok ya ki we, kajing penpok ya ki we, kajing long bishni, kajing yang nujor bat ki we. Kajing elek bat ki we, nang ta kajing mong ya kajing keren jong ki we. Kabangi yai buk not hapok jong ka dot not ka jongi. Lane ngi yai bat ya ki bat jia ha ka jim ka jongi. Bat shibon ki we ki ba ngamla ban nyaunut barok. Kumno ken ngila ban penlong ya ka jimut ka jongi ban perkhat tang ya ki babha bat ya ki badai ha ka jim ka jongi. Kanu ka jimut ka basnyu om tang baka khata ya ka jingem jongi marwe shimet henry ka khata ro ya kita ki beton saudong jongi. Kalong kum kata ka vibration ka ba radiate. Shubo menta ka ying jong pi baro ki dap da ka jingkemen. Henry don uwe na pedang jong kita ki bahayeng hasam jong pi udon hapdeng jong ka jing sngosi. Tani udon hapdeng jong ka jingdom. Kata ka jing sngosi kata ka jingdom ka jong u ka vibrate lani ka tuj. Na u syakwe pat ki khot jong ka yeng kasem. Kum niru makiru kila bandon ya kata ka ju ka jing bom singo tenat ka ba u udon. Namar ki basnyu ka wan hi ha ka jimut jong ubru. Bon ki ba ju ong kum ni ba nim kwa bandon ya kata ka jimut ka basnyu henry ki wan hi ha ka jimut ka jongi. Kalong kum uta umom bati ubadon ya kata dem henry larangi penjan ya ka ding kata ka bometi kan sa me biang. Kum taruh kata ka jing perkhat ka basnyu ka wan ha ka jimut ka jongi. Mentah ka jing keli kalong balekeny kata ka jimut ka basnyu ka wan ha ka jimut ka jongi. Ka jimut jongi kalong kum kata ka ding jong ka bomati. Lani ka energy. Balekeny don kibiru ki baduna ya ka jimut ka basnyu. Kadba don ki wepat kibiru ki badap da ka jimut ka basnyu negative thought ha ka jimut ka jing perkhat ka jongi. Don kibiru ki ba lada fiya kran batki katut no kata ka jing jai naki shangi. Kata ka jing jai ke jongki kata ka positive thought ke jongki kata ka surkran jongki katut shangi. Bar kumni ngiru ngilong ki ba jai. Bar don ro ki biru ki ba marsen kran barki fi asngawi kata ka surdom. Lani ka sur ka ba hit kata ka surkran ke jongki katut shapi bat maphiru fi stang ban long kumaki. Kani ka energy katut na uwe ubru sya uwe pat ubru. Ka eken ka daw jong ka jing her jong ka jimut jong ubru. Kumbang ong pi mene ba ka jimut ka jongi ka long kum ka energy. Ki kita ki raw material ki bashna ya kata ka energy ha ka jimut ka jongi. Ki information ki bangi yo ka long kum kata ka source lane ka tenrai jong ka jimut ka jongi. Ngan IP da ka nuksa bangin sngau tho shai bhai ya ka ni ka benta. Ka long kum ka jingbam ka bangi bam. Ka jingbam ka long ka raw material jong ka energy jong ka met ka jongi. Ka jingbam ka bangi bam ka penlong ya ka met ka jongi lakan tlot lene kan long ka baklan. Jingbam ka bangi bam ka shna ya ka immunity lene ya ka bor jong ka met ka jongi ban yele persya ya kita ka jingpang ki ba bonjai. Larangi bam ya ki jingbam ki ba tei ya ka met jongi ru kan long ka baklan ban yele persya ya kita ka jingpang ki ba bonjai ki ba wan ha ka met ka jongi. Henry hagawe pat keliang larangi bam ya ke jingbam ki bomte ya ka met jongi ru ka stang ban tlot ban ngile persya ya kita ke jingpang. Dena markata habangi le ban shim dawai habangi yopang ka ban nengkong doktor uongingi mi bha ya ke jingbam ya ke jingdi ke jongpi. Namar dei ke jingbam ke jongi ka ba penlong ya ka met ke jongi. Kata ka ju katrikam na kam tajong ka jabeng ke jongi. Ke eken kata ka jingbam na kam tajong ka jabeng ke jongi. Ka jingbam ka ba kenja mesim lane ka emotional diet ka dei ka khubor ka bangi yo lum ha ka jim jongi man la ka si ki information kini ki information ki kentup ya ke ka bangi yo i ni pet lane ni pule baro kini lightly ki rung hapo jong ka jimut ka jim perkhat jongi ma la story ki hapo jong ka jabeng ka jongi
But kilong ki benta jong kajimut kajim perkhat kajongi lani kajimut dur kajongi. But kerung hapok jong kata ka subconscious mind kita kajing perkhat ki bahat try do jong kajimut kajim perkhat kajongi. Ka bangi pule, ka bangi pek, ka bangi yoi lani yo sngo kum taru karukom perkhat jongi kalong. Cuba menta larafi pule tan yaki khobor jong ka accident lani yaki video ke bagi kena ki banyak yaki kali ki banyak yaki bat ki accident but man lagasngi phi pule phi ngap yakum kini ki jai khobor kala bande shisen arsen kala bande shiphosin but laki benai phi ngap yakum kini ki jai khobor but kini ki jai khobor kila rung hapo jong ka subconscious mind jong ke jimut ke jim perkhat ke jong pi. But syubuk mentah hakata ka janmit ukhna jompi ukhon jompi leni ki bahaya ngasam jompi ki jano na ying haba pi phone ki ka phone jomki ka switch off leni kalong not reachable lem artatin fin mut dur snyu ya kita ki khna jompi namar wa phila mut snyu kumta khna jompi kala bande baki lai kai bar ki perlok jomki kala bande baki don saka jaka ka ba long not reachable leni ka phone jomki ka down battery Henry namarlah pendap ya ka jimut ke jim perkhat jompi dakini ke jim perkhat ki ba bunjat kumne finishna ya ka jimut ke basnyu but in case menta lada ka don kambha ya ki khon jompi bakin yo ya ka kali dan ya ka bait na ka menta ka jindon kam jongki phim kwa shu ban thet ya ki niki bait ane ya ki niki kali na ka menta jongki khon ke jompi namar fi mut ba ka jingnya bait lani ka jingnya kali ka long ka ba ma na ka menta jong ka jim ke jongki base halor jong kita ke information ke ba phi yo sngo but teng kita ki information ke bas new kap penlong yang iban mud durus new what ya kita ki bahayang hasam jong iru but teng ngim don shu ya kata ka mensem jong ka jing shania ane kam de tang ya ka khubor accident kala bande hagi khubor ke babunjaj kala bande ka jing ya show ka jing mai ka jing ya penyap ka jing rape lani kiwi pat ki khubor ki bas new ladangi yai pek ya kum kita ki jai khubor man lagasngi kita ki ju ki jimur ki jim berkhat kin rung hapo jong ka jimut ka jing berkhat ka jongi but ngim don shu ya kata ka mensim jong ka jing shania nak mentah jong kita ke bahaya ngasam jong iru ka ka bangi pech lani ka ka bangi pule lani ka bangi ngap kala bande ka film kala bande ka serial hapo jong ki TV lani hapo jong ki phone kala bande bapi ngap ya ki jing beria ka babunjat jong ka perut hai kala ro bande bapi ngap ya ki jing ruai lani bapi pule ya ki kot ngila ken ban ngau bakalong tang ka time pass ka detang ka jing ruai te lani ka long tang ka video comedy te Henry kan mau ya kan ka we pa ka we ka content jong ka to ka jing ruai lani ka we pa ka we ka scene jong ka to ka video lani jong ka to ka serial ka bahipet ka we pa ka we ka content ka bagi pendon kam kaya sno bat ka jimut ka jing perkhat ka jongi berkumta la record no hapo jong ka jimut ka jing perkhat ka jongi la rung hapo jong ka subconscious mind dakin ki hubor ke babunjat lani dakin ki jing jabo ke babunjat jong ka perthai bat ngan get ho ipi kane ken kalong kata katenrai jong ke jimut ke jim perkhat ke basnyu ke jongi markum ni suki pesuki habangi yai puson habangi yai perkhat yakini abaka shlei hapo jong ke jimut ke jim perkhat jongi ka shlei shabar lengba jong ke jingkran ke jongi lengba ki shintur ke jongi ya ka ka bangi yo asnyu lada ka jimut ke jim perkhat jong phi ka hier lani fidan hapleng jong ka jing ngausi phi kwa ro ban ngap ya ka jing ruai ki balong ngausi kabaya long rengkat bat kata ka emotion ke jongpi lani kata ka jing ngau ke jongpi namar hakane ka por fidan hapleng jong ka jing ngau si bat kata ka frekuensi ke jongi ka long loba bat ni kwa ro ban ngap ya kum kita kisur jirwai teng habangi kendo ya ka jing ngau si habangi ya ngap ya ka jing ruai ke bas ngau si kanang pen ngau si sho yangi kane ka long tang kan nuksa kabanga ai pi Henry fidon kamban relate ya kabar ka GM jong pi man lagasngi sipon ki bajia ha kan ke em lang sa lang ka jongi ke jing snyu ke babunjat namar ka de jong ki ne ki bangi yo ki bangi yo sngo bat ki bangi pule sipon ki we ki nuksa ki bangi la ban shim ha ke ne ki sngi ke jing snyu ki bajia ha ke ne ki sngi jongi ni yo ya ki jing ja keleng saudong jong ka ne ka perthai bat habang yai pek ya kum kini ki jingjia ka penjak liano ya ka jimut ka jing perkhat ka jongi bat kum ni ki jing perkhat ke basnyu ki yaiwan ha ka jimut ka jing perkhat ka jongi ngakan mau ya uwe unong penyap breu ba syurk hetam jong ka we ka shno ong ba shwa ba un le ya kita ki kam ke basnyu ulong ubreu uba yai pek ya ki film lani ulong ubreu ba pek ya kini ki film psycho killer
Barkumne haba uyo iya kum kini kijak film kata ka jimur ka jing perkhat jung ka yai puson tang syapang jong kita ki barkumne ula kelalong unong penyap briu ba syirk hitam jong kata ka snong. But kata ka jingle ka jong kala pen smej ya baro ka we ka jela ka jongi. Kumta nga ongi pi bangi de ban penkela ya kata ka jingbam jong ka jabeng ka jongi. Tongen penkela tang shitayo. Ngan IP ya kawe ka jimut kumno pi de ban le. Bat la fi persyang lani fi praktis tang shitayo ya kan ka ka bangan seongi pi shisha ka jim jong pi kan sakella. Tubur shwa tang shitayo ya kan ka jing ka jonga. Bat hadin nang ta fin yo ka jingkela ha ka jim ka jopi. Nando la shaiman step haka jaka bapin kwa ban tip yaki ki bajia saudong jongpi kemi shwa yaka ka bajia haka jim ke jongpi what ya kita ka jingtip ki badon saudong jongpi shibon ki basnyu ki bajia keleng saudong jong ka prathe kane ke media ka jongi kan pen yangi tang yaki ki basnyu ka media kan om ya tho ya pi yaki ki babha ki bajia saudong jongi kemi menta tang haka dong ka bapi pisa daki hajar ki biru ki bayat thia jajai menen mit Henry Omdan ki bayat thoba menen men em barok ki biru ki yat thia subjai ka media kan om yat ho ipi shpang jong kata Henry lada don balek kamsnyu lani don batu hapo jong ge imlang salang jong pi hangta ken pen sngo shapi bat ken pen ipi dakadur bat menta lada fi puli ya ka we khubor lani fi yo ya ka we khubor leng ba jong ki media kalong kumta bat fi pej sakawe pat ko khubor ka bajia hakawe pat ki imlang salang lani hakawe pat ka dong bat haga bakhado fin ong ani bon bha ki batu hakini ke sngi jongi bat menta namar bangi pej than ya kum kini ke jai khubor ashwa ba fin le jingle fin pej laisen ban pentik na hatu ka yeng jong pi ka scam ni em yo wan unong tu bat kum ni kan develop kata ka mensem jong ka jingting hapo jong ka jimut ka jing perkhat ka jongi tang da ka bapej pule bat sengap yakini ki baki media leni ki social media ki pen yangi leng baki TV serial leng ba jong ki film leng ba jong ki jingruai leni ka baki biru ki share hakini ki sngi hapo jong ki social media hapo jong ki status ke jong ki menta ka dika kamram jong pi kumno bapin kantat yakini ki jimbam ki basnyu nagam ta jong ka jimur ka jing perkhat ke jong pi hakapor bangi bam ya ke jimbam lada don umau leni ki nyut hibetan hapo jong ke jimbam jongi mun sei ngi jukentaj ban bam ya kum kita ke jimbam leni ngi pinken riak no ya kita ki mau na kata ke jimbam ka bangi bam kum taru jet mapi kum kinu ki jimbam ki bapi deban ai ya ka jabeng ke jongpi ka shong haka kti jongpi marsen ki na ka jing thia jongpi wat pendap ya ka jabeng jongpi dakini ki khubor ki ba bonjat ki ba jia keleng saudong jong ka perthei Henry mangipat ngiai pendap ya ka jimut ke jing perkhat jongi daki ki baki perlok jongi ki post hapo jongi social media dan ki baki perlok jongi ki post hapo jongi status ke jongi ki le menen ki le menchisngi barkum ta habangi yo iya kata karung no kata ka jimut ke jing perkhat ka basnyu hapo jong ke jimut ke jing perkhat ka jongi bat ka penjaklia ya ka jimut ke jongi ngan yo thui pi baki niki baro kim de ban rung shwa hakaji im ke jongi marsen khithia kapor step kalong kapor ka bakerpang bah ka bangi de ban pendap ya ka jimut ka jongi daki ki ba ai mensem shisha ya ka jim ka jongi daka jing start ki ba kenjam mensem daka jing shampang khamtam daki khubor ki ba penjan ya ka jim jong pi shau blai ngi de ban pendap ya ka jimut ka jongi daka jingbam ki ba kenjam mensem ki ba tei ya ka jimut ka jongi daka balek kumne ka jimut ka jongi kan sakela automatically kumba menta ki jing perkhat ki basnyu ki yaiwan haka jim ki jong pi automatically kum juru daka balek yakini ki baro jimut ka jing perkhat ki babha kin sawan haka jim ka jong iru kumju ngide ban pengkela ya ka jing bam jong ka jabeng ka jong nado menta ka sngi khang no dot yakini ki baro ki ba phitip ki balong ki basnyu nak menta jong ka jimut ka jong pi tak bande ka jing ruai kelak bande ki video biria ki komedi video kelak bande ki khubor ke basnyu khang no ya ki atles tang shitayo khamtam haka por menstep bato wat ya ka jing start ki ba kenjam sen ki batte ya ka jim ke jongpi kumta kumba shitayo pule pej bat sngap tang ya kata ka ke ba pi kwa panlong haka lawe ke jongpi bat hashwa ba pin ya ka ni ke video jangam takasi waram klet ban light ya ka ni video la fi sngo ba pi yo men sem na ka ni ke jing ka jangam takasi bat la da fi dan mano ki ba fi sngo dan company yo ya ka ni ke jing ka jangam takasi waram klet ban share ya ka ni video janga shaki ngin second do pi ka vi par ki video tat hadu ka por bye bye